U Dr. Aman War, Director ka Health Services, hynne ka 29 tarik u Nailar u la pyntip ba na ki 12,507 tylli ki rapid antigen test ba la leh ha ka jylla, ki don haduh 370 tylli kiba long positive. Haduh mynta mo ba ngi leh East Jaintia Hills, Lad Rymbai ngi leh 67, baroh 67 ki long negative. Umpleng 71, baroh 71 ki long negative. Lumshnong 89, baroh 89 ki long negative. Sukilo 66, baroh negative. Wapung Shnong 14, baroh ki long negative. West Garo Hills, Phulbari nga leh haduh 781, 20 na kine ki long positive. Tikrikilla 620, san haduh mynta ki long positive. Dalu 232, lai ki long positive. Bhaitbari 619, 47 ki long positive. Jaldupara 334, lai ki long positive. Tura 142, baroh ki long negative. East Garo Hills, Williamnagar 131, baroh ki long negative. Rongjeng 629, 63 ki long positive. Songsak 157, baroh ki long negative. Dobu 174, baroh ki long negative. For West Jaintia Hills, Phramer 50, baroh ki long negative. Thadlaskein 103, baroh ki long negative. Ialong 50, baroh ki long negative. West Khasi Hills, Nongstoiñ ngi leh 35, ngi ïoh iwei positive. Mairang 112, baroh ki long negative. Mawshynrut 678, 43 ngi ïoh positive. Ri Bhoi, Byrnihat ngi la leh haduh 30, baroh ki long negative. Khanapara ngi kham pat leh, ïa kane kaba mynta ki kynti. Ade Nongpoh 201, baroh ki long negative. Patharkhmah 33, ngi leh iwei long positive. Umden, Umsning, sorry, 268, baroh 268 ki long negative. Bhoirymbong 47, baroh 47 ki long negative. Rangmen 128, baroh ki long negative. Betasing 94, oh, kane ka dei hapoh South West Garo Hills. Betasing 94, baroh ki long negative. Garobadha 116, baroh ki long negative. Siksak 8, baroh ki long negative. Demdima Kona 22, baroh ki long negative. Phekapara 18, baroh ki long negative. Mahendraganj 192, baroh ki long negative. Ampati 364, baroh ki long negative. Hapoh East Khasi Hills, Rilbong, haduh mynta ngi la leh 1053, 46 tylli ngi ïoh positive. Mawpat 79, baroh ki long negative. Jhalupara 150, 18 ki long positive. Upper Mawprem 140, hynriew ki long positive. Umpling Lumdingmet 123, baroh ki long negative. Lumsohra 94, baroh 94 ki long negative. So far is 12,507 whole state, and out of this, 370 came out positive.